ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob yeng jongpi Ka Hanyong Trip Integrated Territorial Organization kalalat ban ujor sa Chief Secretary jong kajilla bat kala keno baki don ki bapenton kam bakala ya ki kali sorkar ha ki kam shimet jongki kum ha ka balet bo school khun lek yo lek han bat ki wei pat ki kam ka hito kala tho sa ka Chief Secretary bakadai ban perking ya ka jing penton kam bakala ha ki kam shimet ya ki kali sorkar Hagani ka dorkas ka bangila ai si Chief Secretary ngila kentu ye ban betha ya borok ki department ba ki badan hang ni hapo shlom na hapo mekhalia borok hi ba kini ki nong tre sarkar kimdei ban pendon kam bakla lani kimdei pendon kam shimet ye ki kali sarkar kumbale chau school le yo te hagani ka memorandum ngila Kerensyai pada ngila ish ki jela kum kenuksa kum hapok Kerala kelak penteri kam bantek lakam ya kini ki kali sorkar tengi ngila iru ba kajing pendon kam bakla ya kini ki kali sorkar da kini ki nong tre sorkar syaka ba lecha airport ru ki pendon kam lecha po cinema hall ki pendon kam syayo syahat bat man pen lebu school ya ki kon kumjo te Kani kajing pendon kam bakla kini ki beriau sorkar. Ya kini ki kali kadai halor ba kimju maintain ya kataka logbook daki drivers ki jongki. Tengi la kenturu ya i Chief Secretary ba idei ban bu ya kataka logbook ban yo record ya kajing ya jingyeng jongka kali sorkar nadu ka por ka jaka bat saki jaka bakiya. Kenang bangin lap ba kumno la pendon kam bakla ya kini ki kali sorkar te haka jing discussion bat ki te nakalian jong CS ila ong ba in examine ya kini bat in pa ha ki department baper ban batha ya ki ban buat ya ki kendon khnang ban yo ban te lakam ya ka jing pendon kam bakla ya kini ki kali sorkar kani kadi habien ka jing ujor naki pa nong song baper ba wat ngi ru ngilap hede ke khamat ba ngindal ale chiki department ngam kwa ban pau perkerteng kini ki department ki bomdan tangga kali sarkar ban lek wat jing tip lane ban wat survey henry don pat hang ni ki officer ki bopendan kam RR lai ka wei ka kali ka ba su jokor ru men kan dang shen ngi i ba sikajing ya tho kilong he kila pendan kam ki jeruan syriak te kani ka bangimla ban pedang badai kani ka penserwakai ya ka pisa jong pajba ka basmu thamula lelei long ba kani ka sarkar man ka por bisa i ba ong ba kamjudon ya kata ka sufficient fund lane kamjudon pisa ban siu ya ka tulap sarkar ban siu ya kata ka tulap sekinong hikai bat kimdon pisa ru ban penyat ya kini ki kalikit nong pang te henrei ban pendan kam shimet pat ya kini ki kali sarkar kidon ka pisa te bante lakam ya gane ke jing pulut put jong ke sarkar ngi dawa ba barokhat kini ki kali sarkar kane ka MDA government kala de ban bar ban khang sendon ya kini ki kali sarkar ban lechpo airport shapo railway station shapo bus station shapo cinema hall shapo sha yo shahat bat ban de chawru yagi khon jongki shaskol katkum ka sus bat kum katkum ki RTI ki don kini ki ML05 ru ki badai ki kali sarkar haka registration indala check ka dei ko government vehicles kam dei ka kali shimet don ru takada ni hakane ka dor khas ka bangi ai ngila tho be ka jing pendon kam bakla ya ki kali sarkar ta ki nong tre sarkar bat ki bahiyeng hasem jong ki nong tre sarkar hagane ka dor khas ngila tho sha ni klam mention ya ki 0105 badai ngila lap katkum ka RTI ba ka don ka kali sarkar ki ba pendon kam bakla da kini ki officer bat ba kadai ban pendon kam hok yet ki kali bat yakatu ka kali la authorize banya tang uto u driver jong ka to ka department u officer kumla setia banya gitu ki kali bat nang ni syakhamat ngi kum ka seng hito ngin jai budin bat ngin check ngin shondor bat ngin dangilap bakitu ki driver ki bompong uniform ani ki bomdon ID ngim ban seng ya hapan penher ya ki ngin bat ki ka ML01 lada ka sarkar kale menti kam le e kam te la kam ya kaneka
jing pendon kam bakla yaki niki kali sarkar